Uba Dami Wanhi Rambai, President ke Voice of the People Party, VPP East Giant Hills District, dak bapen pau ke jing penram ya ke sorkar jela halor ke jing leklat, ban kentiu ya ke roy ke par ha ke district. Ulaong, bagasnong mula meliang ke bapau nam ha ke tamasa Christmas light menta, ke haban penpep ya ke ne ke tamasa tang na ke daw ke jing sniu palat ke surok. Shushu ulaong, baka Orange Festival Hanarwan ru, kalak ban sange namar ke surok. Ulakan thoru halor ke jingwan menteri rangba ka jela ukon rat ke sang ma ka district da ka baong baka jingwan tang pan IT school bus but play hostel kam long ka bisong khia but kam kdo sya ka roi ka par ka basisha nolor kata ulaong baka roi ka par ki dei ban long ringkat hamman la ki district but om dei ban long shiliang khman ulaong bah ka jingwan menteri rangba la don lang ru do MLA ka khri riat uba kermen shla kat baka MLA na sutnga saipung ka kong Santa Mary shla kam syam la don lang satya ban kren ya ka jing sniu ka surok ha constituency jongka kata Hanarwan bat mula meliang Shushu ulaong bakum ke parti ke khmi lenti bo menteri rangba unpri yagi project kum ke wapung CNRD block lani ke EMRS school bat ki weki project ki bakum ke DIET campus hab bindi hati ke ban pen mentoy ke district Henry ke jingwan menteri rangba kalong tang kumawan jengok kai bat wan ra jing thapnya jing sngau diau hadin bangilio I ba kawai na kisnong ki ba paunam hapo ka district ke jongi ka ba le yaki kam rakhe kamtam yakari Christmas te kumbangio I hakikor kebor ba kasnong mul meliang kalong kawai na kasnong kabala wanra yakani kaburom jong ka district ke jongi ki penpau syakilat pathai kebor ba kadau jong ka jing penpep ke jong ki ya kani ka light festival ke baju kring ya kini kinong pekai ha kini kipor ni kisnem ki baladet no kila haban penpep deitang na kadau ke jing jot rathai jong surong tengi kum ke parti ngimla klemban ngi susngap henry ngi hap hiban penpau ya ka ei kan ni ka jingle klet ni ka jingle sting jong ka ni ka sorkar ka bamenta ha ka jing keren joki ha ki babun ki jaka ki sait ai mensim ya ki dorbash nong lani ya ki nu ki kanhon ya ka ban ya pen kiu ya ka kam jngok kai partai lani ti kam ya kan tiu ha ka imlang ka salang re ha bangi petpat ya ka ni ka jinglong asap jong ka ni ka sorkar te kapelong yingi bangin penrenjur ya kani ka jingle dada ka kalong hakadi krukom te kalong ka ba ya ki we pat kisnong kiban shim ya kani ka senjam lada ka sorkar kam ya don menta hagaban ya kentiu ya kani ka ba arpat kumalong menta ngiyo jingtip ro ba kum hanarwan ro ki se pelong ya ka to ka Orange Festival te ngale yo ban ya kren bar rang ba snong haga jing ya dei bat ka jing thmu gi jok kiban penpe wat ya ka turo te ka daw tan rai habangi kli te kadau hi kadena ka jistiu jor surok tingi don ya kini kinomi khmat ki jongi komite support setengah sai puru ngidon ya ikong Santa Mary Shela ibadei MLA jong ka NPP kebadon hapo ka sorkar nang ta shani support jongi ro kumjo ngiyo ya kita kinomi khmat kebabiang re ha bangi petpat ya kata ka development ya kata ka roy ka par khamtam usro balong budlom tingi la sai construction mapalat te kai ka ba pelong ingi bangin mi ban kren namar ba ngi yoi ba menin ka jingwan jong chief minister sepo ka district ka jongi kala pelongo yangi namar ba ngi yoi ba bon sen hi habau chief minister wan chiki district rangkat bat kita ki pisa ki babon ki jing pli ki project ki bahe ndre habangi phai pat syakani ka jingwan jong menin hapo ka district ka jongi ngi ba ka jing pelait bos ka jing wai ki hostel private ki tu kini ki bom da I songnong rim leni kabam langala ban ong bakam dalong hi haduk kata ga roy kapar tingi kum ka parti ngi dang khmilenti bakin wanra bakin announce kita ki project ki bahe tan rei ngi kum ka parti ngi kwa ba kata ka kam pen roy hapo ka district ka jogi kan long yarakat bat ki we te kai ka papen si su yang ngi kalong ba menin yo I baka jingwan jo chief minister shani don tang MLA jo ka UDP ba sanran yo ni ko ban klise ja I MLA mo bade khamtam chakate ga dong kathai ba kata ya ga jing sriu surok lada ong Hanarwan lada ong hamul meliang maka kade ka benta ka kamram ka bakonsan ka jongka te mde tang kata ka baju kren hero ya ga ka kam temedin ka ba ilengo kalong ba nang ni na po clear constituency ka jiwan chief minister ki dapat benaro I kampen roy sete sepo sutengah ti kapan perkhat yangi balai ka jakom ne bat kada pen tharais niuro yangi namar ba
education minister menin upan bena ya kane ka government college po jalpet kamdon ka MLA hatu katu ka MLA kamdon ka jisau nang ta ka jimpan bena jo chief minister ya kane ka project lengba ka wal bank ba hadu cispa cipoklur ban cina yo ni usurok nadu nadkhia chadu chisamasi tekani ru ka hapo ka konstitusi jong kong Santa Marisela ti kapelong yangi bangin perkat bonjaj namar ka jingbom don ka jongka namar ka jing penbena ka jongki ya kita kikam penroy klaim debu ya kita ki mau nongrim namar ka di sorkar ka ba imski ban bu mau nongrim ti kum meni tang ban late upgrade ya ke secondary school syaka higher secondary kita ba ki debu ya mau nongrim tekan kani ke project dak spaklur umdan mau nongrim tekani ka jing penbena ka jong chief minister ya kani cispa cipokroro kalong ka ba danglong kum kata ka jing terwa ya ka beniat kan bakah tipar kadang don syaklau namar kar kum ka jing tip ka jongi bau executive engineer jong ka di ka PWD udang khot ya ka jing lang hakani ka khadwe tari ka banwan kum kata ka jing pan jing munjur no pa ba la an pentri kam ni an pensange ya kan di ka project ti kum du haba kan ni ka proses kadang yai ha ga kalenti ti chief minister ula penbena kum tu tengi i ba kamlong itenan tengi na kaliang jungi kum ka parti ngimong ba ngim kwa ya kata ka development Henry haba wan kata ka development ngi kwa bakan wan da ka basai ti kum malong menta kata ka jing wan jong kata ka government college po jelo perro ngi da ka snokmen Henry umdon kum kata ka inauguration lani kata ka foundation stone foundation ya kata ka ayu ti supan bena ba ansa I work order la syam tayo ti kamut ngi don kata ka jing sngau lengok mo kum pai ba kat nu lamang ya kata ka government college rungim tim te kumalong habang ipet ya kata ka jingdawa kala dehi ka basong hong baga sarkar kanai te bang ipet pat ya ka proses ya ka system ka ba long hapo ka district jongi kalong ka bomsai te de na kata ka daw ngi kwa ban ong baga sarkar haba ka le ya kanu ka kam ngi kwa ba ngi bakan take on board ya baro kini ki stakeholder ke kamtam ye MLA ndai bang ya sha mo ya kan dikamli re ngidon par ka jekum ka jing sngo mo le ngidon ha kal yang persya ro abang ipat kum ka tu ka jing penbena ta kala long isol pelat mai ila tre ila kren kum tu ngi ba i kren po assembly taba ha ka por ban penbena ta imdon te kalong ka ka bom itenat kai te ngi na kal yang jong ka parti te ngi kentu mo ya ka sarkar ka ba sibun ki project ki bangi kmilinti ba kan le kajing wan jong chief minister ngi community ba unpli ya ka wapung CNRD block mo ka ba menta kajing tre kala ngila ba dong bakala jandep nang ta ka EMRS school nata ki project kum ka diet campus sante po mediti ki balong ki major project ka bangi community bakan long ka jimento yo pa ba jong district ndre kum ba wan chief minister meninti kum ba wan kai kum ba shu wan menintang ban shu pen block kai ki kalibro hmi terhadap bala kata shisha menin ya ka lek kawan jong pa ba ti kum tu ngira community bagin yo ka jingkar ku man ka jing tim yo pai ba ta kam long itenat kai tengi ko ikan turu ya kini ki board district haba ki wan kini ki VIP mo kita ki he sarkar ndai bakin chu ele sting kamtam ya ka traffic namar kala kata shikade ya ka yeng ju pai ba te tang kita ki bangi i ba ka sa hima sima hapok kan district jong i kala i long kam ya baik garanti mar kamdon kata ka jing trelang na ka jing bom yes ngotho ko joki tingi kwa nam ta ka bit ka biang jong ka district la da kadon ha kanu ka party la ne ha kanu ko komro ngi kwa ka jing trelang mo kana mangla ban ni kentiu ya ka ne ka district ka jong ite tang kita hi kiba nagaleng jong ikum ka party ngi don banong halor ka jing long jing man jong te surok ya ka ba chief minister la pen bena kum tu minin tingi don ya ka ban ong ba le ba kanang ba kini ki jing persang ki snong ki thau ki ban ya kentu ya kata kayo kot jong kinong rep leni kita ki bari so ri kinu ki benta ki bagila kum ki pa ba I mean sim lengba ka jing tre ba ki jong pi kum ka sarkar Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jing som Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia
Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.